poi hajan, i Dari i la kylli, Arki, phi la poi slem ne? U Arki u la jubab, Em phi Dari, dang shu poi mynta shiphang hi. I Dari i la ong biang, Arki, ym don mo tang shisien ruh ba poi kloi ma ngi ban ïa phi? U Arki u la jubab, Hooid ka dei kata Dari, tang ba ka rukom pat te dei ban poi kloi shuwa ki shynrang hi em? Ha kata ka por la ring ka mobile jong u Arki. Bad u Arki u la ong, Tony, Dari, ap shiphang mo, ngan leit kren shuwa ma nga. I Dari bad u Tony ki la jubab, Hooid to Arki. Ynda la leit u Arki, i Sophia i la peit ïeit ïa u Tony bad i la ong ha la mynsiem, Tony, lada long kumno kumno ruh, sngewbha seh pynpaw noh ïa ka jingïeit jong phi ïa nga mynta ka sngi. Bad lada phim pynpaw Tony, ngam lah shuh ban set ïa la ka jingïeit jong nga ïa phi. Bad ngam banse nga hap ban phla ïa ka jingïeit jong nga ïa phi ha khmat jong phi. U Tony u la ïakren ïa i Dari bad u la ong, Dari, phi don kano ngut shipara? Nga te nga dei ka khun marwei Tony, la jubab i Dari. Te i mei i pa jong phi pat Dari ki dang khlaiñ ne kumno? La kylli biang u Tony. I Dari i la jubab, Hooid Tony, i mei te i dang khlaiñ. Bad i pa pat te ngam tip re, namar i pa i la shu ïeh khun re ïa i mei marwei. Ngi sngewsih ei bha Dari ïa phi. Te mano ba pynbit pynbiang ha ïing ha sem? La kylli u Tony. Hap pynbit pynbiang i mei phi Tony. Nga isynei bha ïa i mei. I hap ban trei shitom na ka bynta jong nga, khamtam lei lei ha ka por ba nga dang rit. Ynda i Sophia i la ïohi ba u Tony u ïakren bad i Dari, kumta i la bishni bad i la ong kumne, Tony, sngewtynnat bha mo ban ïa wan kai shane? U Tony ha ka jingbym banse u la jubab, Hooid keiñ Sophia. I Sophia i la ong biang, Tony, ïa ngin ïa leit shongkai hangtei harum khyndiat. U Tony u la ong, Em phi Sophia, ngam leit re. Ngin ïeh kumno ïa i Dari marwei hangne? I Dari i la ong, Ym lei lei phi Tony lada nga ïeng marwei hangne ruh. Khie leit Tony. Hynrei u Tony u la ong, Em phi Dari, ngam lah ban shu ïeh marwei ïa phi hangne. Ynda la wan u Arki te hooid keiñ. I Sophia pat i la ong, To se Tony, haba i Dari i ong ym lei lei ruh, phi pat bun nia pynban. Sophia, wat nym pynbor ïa nga. Haba nga ong ngam leit te ngam leit. I Sophia i la ong ïa u Tony, Tony, phi te phi dei shisha u bieit. Ka sim ka la wan rung hi haruh ruh. Hynrei phi pat phi ailad biang ïa ka ba kan mih shabar. U Tony u la dom ïa i Sophia bad u la ong, Sophia, phi kren ïa kaei? Ngam sngewthuh shuh. Ha kata hi ka por i Dari i la leit noh. Namar i la sngewthuh ba i Sophia i la kren samla ïa u Tony. Bad im kwah ruh ban ïohsngew ïa kita kiei kiei kiba i Sophia i la kren ïa u Tony. Bad im kwah ruh ba in long i maw jynthut hapdeng i Sophia bad u Tony. Katba ka mynsiem jong ka pat ka la sngewsih kthang namar ka tieng ïa u Tony un sa pdiang ïa i Sophia. U Arki haba u ïohi ba i Dari i la wan noh bad u, u la sngew lyngngoh bad u la kylli, Dari, balei phi wan noh shane? ap hi. Ngam nud ban peit la ka jingleh ïeit jong i Sofia ïa u Tony. Kumta u Arki u la kyndit bad u la ong, kumno kata ka lah ban long? Dari, nga la ong em ïa phi, wat nym man ïalam shuh ïa i Sofia. Hynrei nga la ong ïa phi, to wan noh sa tang marwei. Hynrei ma phi pat phim ngeit ïa kata ka jingong jong nga. Phi wan ïalap pynban ïa ka. Nga isih bha ïa itu i Sofia. Arki, hooid, ka dei kata kaba ong ma phi. Bad shisha ym dei ba nga wan ïalam ïa i. Hynrei nga la ïakynduh ïa ka ha lynti. Bad i la wan lang noh bad nga. Namar i la tip ïa nga ba nga wan kynduh ïa phi. Nga ruh ngam nud ban ong ïa ka ba ngan ym ïalam shuh ïa ka. Hynrei nga hap ban ong, hooid, to ïa kata ngin ïa leit. U Arki u la dom bad u la ong, Dari, ap ma phi hangne. Ngan leit kren ma nga ïa u Tony. Ynda u Arki u la poi hajan, u la ïohi pynban ïa u Tony ba u la thap ïa i Sofia. Bad u la ong ruh, Sofia, phi tip ne em ba ngam ïeit ïa phi wat tang khyndiat ruh. Hynrei nga nga ïeit ïa i Dari. Namar kata ka daw khie leit noh nangne. Bad naduh mynta ngam kwah shuh ban ïohi ïa ka dur khmat jong phi. I Sofia i la ong, Tony, phi te phi la bieit shisha. Phi ïeit ïa i Dari. I Dari i la dei ka jong u Arki. Te ka mut phi dei shisha u briew uba sniew. Phi mut ban knieh ïa ka samla jong u paralok jong phi u Arki. U Tony u la dom biang bad u la ong, Sofia, phim tip ïa ka jingmut jong nga bad u Arki. Ngi baroh arngut ngi don kawei ka jingmut jingpyrkhat, ym ba nga shu knieh jubor. Ha kata hi ka por u Arki u la thap kti bad u la ong, Tony, nga la ïohi lut ïa kaei kaei kaba phi ïakren bad i Sofia. Good Tony, good. Sofia, phi mut ban shu rung jubor kum u nongtuh ha ka dohnud jong u Tony? Phim dei shisha ka kynthei kaba bha, bad ngam pat ju lap ïa ka kynthei kaba shlur haduh katne katne kum ma phi. Te mynta shisyndon, Sofia, khie leit noh nangne. Kumta i Sofia ruh i la leit noh da ka jingsngewrem. Ynda i Sofia i la leit, u Arki u la kylli, Tony, balei phi thap ïa i Sofia? U Tony u la jubab, Arki, phi tip, nga la dom bha ïa i Sofia. Namar i la tyrwa bad pynbor ïa nga ba ngan kiss ïa i. Namar kata ka daw ngam lah shah shuh bad nga la kum thap ïa i. U Arki u la ong, Ni, nga te nga i ma bha ïa i Sofia. Dang la i Sofia ban ïa ki shynrang ba dakaid ruh. Ha ka jingshisha te ki kynthei ki la dei ban tieng ïa u shynrang. Hynrei i Sofia pat tieng pynban da u shynrang ïa i kynthei. Dei kumne keiñ da dei ba dei ki shynrang kiba dakaid te tip shuh kaei kaban jia ïa i.